Paralok baroh, nga ngeit na pdeng jong phi phi dang ïa kynmaw ïa ka jingjia kaba la jia kumba 22 snem, 23 snem mynshuwa. Bad kata ka long kaba la jia ïa u Graham Staines, uwei na ki missionary ba paw jong ka pyrthei. To mynta khyndiat ngin ïa phai shaphang ka jingim ka jong u ryngkat bad ki kam kiba u trei. La kha ïa u ha ka 18 tarik January 1941 hapoh Palmwood kaba don hapoh ka ri Australia. U Graham Staines u dei u khun ba ar jong u William bad ka Elizabeth Staines. U Graham Staines haba u la dap 15 snem u la ïohsngew nyngkong eh ïa ka jingïathuhkhana ki missionary kiba wan sha ka ri ka jong u. Bad ki ïathuh ïa u ïa ki briew kiba pang ñiang lyngkut hapoh ka ri India. Bad kine ki briew kiba pang ïa ki ñiang lyngkut la ong ba ki shem jingeh jingjynjar bad ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang. Bad ym don mano mano ba isynei ïa ki. Kane ka jingpang kaba jur ka la ktah ïa ki briew ha kito ki por. Kumta u Graham Staines haba u ïohsngew ïa kane ka khubor ba la ïathuh da ki missionary, ka la don ka jingktah bad ka jingkhih mynsiem ba jur ha u namar kita ki briew. Kumta hapdeng ka jingkhuslai bad sngewsynei artat ïa kita ki briew, kumta u la rai bad da ka jingkut jingmut ba skhem ban leit sha India ban shakri bad ban trei hapdeng kita ki briew kiba pang ñiang lyngkut. Kumta da ka jingmut ba skhem kum u nongleh isynei ban ïarap ïa ki para briew, u la join bad ka Evangelical Missionary Society kaba hapoh Mayurbhanj, kaba don hapoh District Odisha. Bad hangta u la trei bad la ong ba u la wan poi nyngkong sha India ha ka snem 1965. Bad hangne u la ïohi ïa ka jingeh jingjynjar shisha jong kito ki briew kiba la ïoh ïa kane ka jingpang ñiang lyngkut. Kumta u la sdang ïa ka kam da ka jingïeit ban sumar ban trei na ka bynta jong ki. Kumta u la trei ïa kane ka kam ryngkat da kaba u ïalap ruh ïa ka gospel u Jisu Khrist ha kito ki briew kiba u la ïoh ban thaw ruh ïa ka ïing na ka bynta jong kine kiba pang, bad u la ai kyrteng ïa kata ka ïing Mayurbhanj Leprosy Home. Bad u la thaw ïa ka ha ka snem 1983. Bad ha ka jingïaid lynti jong u Graham Staines kum u nongsumar, u la ïapoi kha bad ka Gladys Staines, kaba la trei hi ha kane ka kam kum ka nurse bad ha kajuh ka por kum ka missionary. Kumta ha ka snem 1981, ki la ïatrei lang baroh arngut ban shakri ïa ka kam, bad ban ai ruh ka jingsumar ïa ki briew kiba pang ñiang lyngkut, da kaba aiti ïa lade ban trei ïa kane ka kam ban shakri ïa ki da ka jingïeit. Bad ha kane ka por la ong ba ki la don ruh lai ngut ki khun, bad kita ki khun ki kyrteng ka Esther, u Philip bad u Timothy. Kumta wat la ki la don la ki jong ki khun ki kti, hynrei ki dang lah ban trei shitom ban sumar ïa ki briew ryngkat ka jinghikai ruh na ka ktien ka jong U Blei. Bad la ong ruh u Graham Staines u la pynkylla ruh ïa ka testament kaba thymmai sha ka ktien jong ki, kata ka dei ka ktien Odia. Khnang ba ki briew kin suk ha kane ka thaiñ ban pule, khnang ba kin suk bha ïa ka ktien lajong. Kumta bun na kiba ïoh ïa kane ka jingpang haba ki la ïoh khiah, ki la pdiang ruh ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim bad kum u nongpynkhiah. Namar ki ïohi ruh ïa u Graham Staines ba u long u briew ba sbun bad uba dap da ka jingïeit. Kumta ïa kine baroh arngut shi tnga. Bad dei kane ka jinglong kaba pynlong ïa ki ban sngewthuh ba kata ka dei ka jingïeit ba jong U Blei. Kumta ha ka 22 tarik u January 1999, u Graham Staines u la mih na ïing bad u la dei ban ïaid lyngba ka khlaw Manoharpur, ha kaba un leit ïashim bynta ha ka jingïakynduh lang jong baroh ki Khristan kiba don sha kitei ki thaiñ, ban ïakren kumno ban nang pynbha ïa ka jingtrei bad ka jingshakri ha katei ka thaiñ. Bad ban ïakren ruh ïa ka rukom long rukom man ha ki jaka trei ba u trei. Kane ka jaka ba u dei ban leit ka long ba u hap ban ïaid lyngba artylli ki shnong bad ka dei ki shnong jong ki tribal kiba hap ha ka border ka shnong Mayurbhanj bad Keonjhar, kiba hap ha ka district Odisha. Kumta la ong namar ba ki khun ruh ki ïoh shuti ha kane ka por, u la leit ryngkat bad la ki khun shynrang jong u, uba kyrteng u Philip bad u Timothy, bad ki khun ruh kiba dang rit. Bad ka lok jong u pat ka Gladys Staines bad ka khun kynthei ba heh jong u ki don hapoh Baripada. Ha kane ka jingïaid lynti jong u da ka kali, kumta ha ka jingïaid kaba kham jngai u la sngewthait namar ba la wan lap sa ka miet ka ïong, kumta khlem jingartatien u la rai ban sah miet noh shuwa hangta ha lynti khlaw Manoharpur. Kumta khlem ka jingsheptieng, khlem ka jingartatien, shi khun shi kpa ki la ïathiah hapoh kali baroh lai ngut. Bad u kpa u kdup ïa la ki jong ki khun baroh arngut. Katba ki dang thiah kumne la ong kumba 15 ngut ki briew ki la ïa poi hangta. Kine ki briew ki rah la ki jong ki tiar pynmynsaw, ki bat la ki dieng ki sdi hapoh kti, bad ki la bom ki la tied ïa ka kali ka jong u Graham Staines. Bad katba ki pat ki dang don hapoh kali baroh lai ngut shi khun shi kpa. Kumta ha kata ka jingshah tied shah bom, ki la ïakhih ïaksaid ban lait phet, bad ki la lynñiar jingïarap, hynrei namar ba ka dei hapdeng ka lynti khlaw, ym don mano mano ba sngew. Kumta kine ki runar ki la wiang ding ruh ïa ka kali kaba ki shong, bad kumta ha kane ka jingshah thang noh ka kali, kumta baroh lai ngut shi kpa shi khun ki la duh ei ïa la ka jingim bad ingkhong khait ka met hapoh kata ka kali. Bad hadien kata na ka liang ki bor pulit ki la thwet jur ïa kita ki riew bymman, bad la lap ba uwei na ki u kyrteng u Dara Singh, u dei uwei na ki nongïalam ba paw ha ka jingdon kti ban leh ban thang ïa kane ka kam bad ban pynïap ïa ki shi khun shi kpa. Hynrei haba phai pat sha ka Gladys Staines kaba long ka lok u Graham Staines, wat la kat kane ka jingpait dohnud kaba la wan lap wan jia ha ka ïing bad ha ka jingim jong ka, hynrei kam shym la khuslai bad kam shym la kwah satia ban pynhiar kput ïa ki nongshun jong ka. Bad ka ong ïa kine ki kyntien, U Trai u long ryngkat bad nga, u ïalam u ïarap ïa nga ba ngan pyndep ïa ka kam u tnga jong nga. Bad ha ka jingmut jong nga wat la kine ki briew ki la pynïap ïa ka longïing longsem jong nga, hynrei ngam don satia kata ka jingthmu ban pynhiar kput lane ba kine ki nongpynïap ïa u lok bad ki khun jong nga ki dei ban ïoh ka jingpynshitom lane ka jingpynsaja. Hynrei ka jingkwah jong nga ka long ba ngan duwai lyngba jong ki, khnang ba kin kylla ba mut bad ba kin im pat ka jingim ba thymmai ha ka jingim ba man la ka sngi. Kine ki dei ki kyntien jong ka Gladys Staines haba ka kren pyrshah ïa ki nongshun. Kumta lyngba kane ka jingjia ngi ïoh ruh ka jingsneng ba kum ki Khristan u Jisu u la hikai ba ngim dei ban pynhiar kput, namar kiei kiei baroh ka bainong ka shong ha U Blei, ym ha nga ha phi ki briew. Te paralok, kane ka long tang ka jingïathuh bad ka jingbatai kaba lyngkot eh shaphang ka jingim bad ka jingshah thang ka jong u Graham Staines bad ki khun jong u. Bad haba phai sha kane ka jingjia ka jrong bha, hynrei kane ka long ka jingïathuh tang ïa ki mat kiba lyngkot. Khublei shibun.